Hashwa bangin sedang ya kani video jangan mentakas ni. Ngasukwa bani tho ipi ba kani video jangan mentakas ni kalong video ko ba her ba. Napdang jong video ki ba ngaju upload man lagi por. Kani video ka di tang nak manta jong gitu ko trap ban shim ya kani ka jingkop lani ya kani ka challenge. Pila ban peteng ya kani video. Henry la rapi kwa tang ban supet ya kani video klem da le ngan ong ipi nai penlut ya ka por pi da ba pet ya kani video. Namar kan mentoy ayu ipi ban pet ya kani video la da pim trap ban shim ya kani ka jingkop. Henry lada pi pediang ya kani ka jingkop tungin sedang. Kubla ya pi namar pila accept pila pediang ya kani ka challenge ya kani ka jingkop bat nga. Mentang apa yang sombhai pi bapi la accept ya kani ka jingkop ya kani ka jing challenge bat nga syukur pat pi pet ya kani ka video hadu banakut pin yo ya ka jing syai bat nganot ban garanti pi bala pi pet ya kani ka video junga hadu bakut mentakasi shisha ka jing im jung pi kan sakala tang hapo kandai pos ngi to ale klem plan no ya ka por pi ngen stang pat kum ka jinge tho jong human psychology ba la rangin le ya ka no kam kandai pos ngi lenter kan sapen kela ya ka jinglong jongi bat ngimla shuban e ya ka no kam lani ya ka no ka jinglong hoj ka jinglong ka basiu te ka basuk yang i bangin le menta hatu fila kloy ban le ya ka jinglong ki bahapat bat ya kata ngin sekran ha kani video jonga menta kasi kani ka challenges lani ka jingokop ka bangan ip ka bapi hapan le kandai post ngi lenter bat hadin kandai post ngi bapila pit ya kani video sawan ban comments biang hapo jong kani video bat ong hoj nga la pendep ya mentahi la fila ready tho shwa hoj nga la prengkre tungin sedang kani ka jingkop khalong kumni nangkong shim shwa ya kanu kot sada bat benta ya ka kandai post ngi ha ki lai telik benta kumni lai post ngi bat lai post ngi bat sabenta biang ya kata ka lai post ngi ha ki art telik benta kumni khatsan ngi bat khatsan ngi kabamut ngi layo benta nru teli ki benta kandai post ngi ha ki lai telik benta bat kita ki lai post ngi bat ha ki art teli ki benta bat hagani ki khatsan ngi pihapan check ba haddo katno phila progress hagani kam jong phi hatu phila ban pendep yakni kam daga jing testa ni fin kenno tang hadin san lene hendrus ngi bat ladara phila la ban pendep yakanu kuno kam khatsan ngi shwa peni ba phila thau ya kalawi jong phi kalawi ka ba pharnai kan ap ipi hakabakut jong kani ka kandai posi Henry lada pi kenno tang hadin katto katni ngi mut pinam la shuban kiu lani ban san da lelur em haka jingim jong phi ya kata ngan not ban garanti ngan yu tho ipi ba kino ki biru ki ba job haka jingim jong ki kim du sange hoi ki la ban pensuki hateng Henry ki yai beteng ya kata ka jiet den ti jong ki hadu ba kin poi sa kata ka thong ka jing job haka jingim jong ki then pareng ko ongkum ni they might pause for a moment but they will continue to go on the path consistently habang ong consistently kamut ka jinglong testa to benta fila benta ya kani rutin jong pi kandai post ngi hagi lai teli ki benta lai po but lai post ngi but ya kita ki lai post ngi but fila benta khatsan ngi but ka challenge ka banangkong ka bapi haban le ka challenge ka banangkong ka bapi haban le kalong bapi haban ki shiteng kenta shwa jong kapor bapi juki man kasngi lara fi juki hendru beje men step kamut ladu la shai kasngi pikino san shiteng lara fi juki para baje kamut bapi haban ki niau shiteng kamut bapi haban ki shiteng genta shwa ya kapor bapi juki man lagasngi ngan ongi pi balara pi juki tia kandai baje lene shipau baje man gasngi peni bapi la du lupa ya kapor ka bakor tam jong ka jing im jampi namar bapi tip ne am ya kan jing shisha maka por step kalong kapor ka bayo bor ba the most effective energy and the fruitful time is the morning time ngan ongi pi penduk no ya kata ka jinglong ban ki kandai lene shipau baje nandu la shai persyang no ban ki ndru lene hinyau baje tementah bila sengothok ba pihaban ki thia shiteng ganta shwai kapor ka bapi juki man lagasngi to mentah kata kalong ka banangkong pej haden khatsan ngi hatu filala ni emban maintain ya kata kapor jong pi filala ni emban ki shiteng ganta shwa ya kapor ka bapi juki man lagasngi but haden khatsan ngi pat saat biang sa shiteng ganta ka bamut pihaban pendudna biang ya kapor thia jong pi shiganta hadin lai post ngi haga khatsan ngi ka banangkong pihaban pendudna shiteng ganta but haden khatsan ngi ka ba arpat pihaban pendudna shiganta hadin lai post ngi pat pet
hatu filala ni em ban bot ya kani rutin Henry hadin jong ni pat wanam bun na show namar ka met jong iru ka don kam ya ka jing ja that ka don kam ya ka jing yo thia namar ka met ka bom yo thia kam la ban long ka met ka ba se so ang ne ka e ka banga mut ban ong phi ba ka thong ka ban kong jong ka ni ka challenge jong ni ka long ka jing khi thia kani ngin at la ni ngi pendap shikanta ha ka jing im jong ni but kata ka long ka point ka ban ko pentagin poi sya ka banta ka ba ar hadin bangila at shikanta haka jing im jongi ka ei ka bangi haban le da ka ba at shikanta haka jing im jongi bar kata ka long ka jing khmi ya ka jing koj ka jing khia jong pi bat kata ka long da ka ba le exercise da ka ba mara step da ka ba le gym da ka ba le yoga lene ka no ka kam ka ba dei phang ka met jong pi ri hang ni ka ei ka ba phi haban khmi ba ka long mangim dei ban ai daw phim dei ban ong ba ngam don pisa ban le gym ngam don jaka ban mara step ngam don kper ban ring yakil air ba pengat ngam tip kumno phinle tangba hapo jonga takapor ka ba phila at haga jigim jpi shikanta phidi ban khmishwa ya ka koj ka khia jpi namar ka met ka bom koj bom khia kam la ban long ka ba seso la ha ka no ka banta ha ka jingim hang ni ru ha ka juk or kom pi ha ban khmi ba hadin khatsan singi sa chek hato ngala la ni em ban menting ya ka ta ka met jonga hato ngala ai por ni em ya ka met jonga ya kani ru hakaju karukom shibo menta hagata ka khatsan singi ka banangkong phimare shipho minute haka shisi din sa khatsan singi pat pi haban mare no arpho minute haka shisngi but ngan ongi pi ba larangi yai beteng ban exercise ya ka mat jongi tang arpho minute haka shisngi ru katno kan long ka jing ban toy ka ba khrau ya ka jing em jongi bar ka jing em jongi kan long ka jing em ka ba seso la hakano ka banta but hadin laipo singi pat ka shong haga monjopi lafin extend ya kata kapor nepin beteng ya kata kapor arpho menit ha kashisngi nangta iladap ya kini ki artli ki benta ngila atshwa shikanta ha ga jingim jongi but hapo jong kata kapor shikanta arpho menit ngila penlut ya kapor jongi nak benta bante ya ka met jongi da ka balle ya ki exercise menta ngin poi sya ka benta ka balai din bangilawan ban mara step ni fresh lade shong ha ga nugo jaka ha ying jongpi shim ya ka nugo kot bat pule ya kata kot kata ka kot kala bandai ka ketin jong play ka bible lani kala bandai ka no kot ka self help book but haba pipule ya ka no kot sa note down ki point ka ba pipule shem lamot bangi pule tang bandap Henry Artat ban pendon kam ya ka e ka bangila pule ha ka jigim jongi man la kasngi pila ban pule shilanong arlanong shisla arsla kat kom ka jingla jongpi but hadin ba pila dep ban pule ya kita ke kot jongpi pila bandai ki kristan lani kino ki jait niam hangne pide ban kanau ya uta unong bu unong thau jongpi aingo ya ubli ubala ip ya ta ka si ka ba khrau na ka banta jongpi namar ka jing aingo ya ubli bat ka jing karpat no ubli kan pli ya ka lat kalenti na ka banta jongi hakan ka singi ba ro shisngi mentagin poi sya ka banta ka basaw ka phone jongi kan mau hapo jong ni ka por shikanta ka ba phila at haga jim jongpi phim de ban khata khti ya ka phone jongpi ngam ong bangim de ban pendon kam ya ka phone jongi Henry ngi de ban penduna tam e haga ta ka por shikanta ka ba phila at haga jim jongpi ngim de ban khata ya ka Facebook ngim de ban khata ya ka reels hapo jong Instagram lane ya kinu video kam kai ki bomban toy ya ka jim jongpi Oit dan na penjengi ki penan kam ya ka phone juki na kam taban sngap ya ka jirwai hakapor baki mara step Henry om haki kam kai menta fila sngap tho ya ni menta ya ka ni ru sa khanya hadin kharsan singi fila la ni em ban bot ya ka ni ka benta ato fila la ni em ban penduna ya ka por baki penan kam ya ka phone jampi menta ngila at shikanta haga jigim jungi hapo jonga ta ka shikanta arpho minute la pendon kam na kam ta ka met jungi arpho minute na kam ta ban pule ya ki kot nak ta banduai ha uble menta kala bansa sa shpo dene khatsan minute nak ta kapor menta ka ta kapor padang sa ngila penlut ya ka nak menta bansa gi khamat jungi lane ban le ya kiwe pat gi jai kam bat sa kawi ka kam ka ba kongsan e ka ba pi haban le hapo jong ka ta ka shiganta ka long ka pisa shna ya ka nogo bilor ban thep ya ka pisa hagane ki shipom dit pidi ban shim na pla jumpi ya ki pisa katno ru kamnele ka shong haga jingla jumpi kala ban de shipo tengka kala ban de arpho sanpho shispa lane katno ru sa shim ya ka pisa jumpi bat hep ha uta bilor bat pelang ya ki pisa bat sakhen hadin khatsan sngi hatto katno sin ngala ban bo pisa ha uta bilor kaniru kalong ka banta ka ba kong santam haga jingim jungi ngamtip na ingin yo pisa tangba pi haban wat yakilat klenti na ingin yo yak pisa namar larangim tip kumno ban kuna yak pisa
dan lilir ngim la ban nyokor ya kapisa kini kilong ki santli ki challenge ki bang IP ba phinle hapo jong kani ka khandai post ngi menta hab phila koloi ban pediang ya kani ka challenges ya kani ka jingkular tho hapo jong ka comment section ho nga la pen khre bat sale ya kani ka kam khandai post ngi nan ong phi ba hadin ba phile ya kani kam jong phi khandai post ngi ka jim jong phi kan sakalla bat hadin khandai post ngi sawan biang hapo jong kani ka video bat sa comment hapo jong ko comment section basatho hoj ngala pendep ya kani ka challenge tongin page kat nungut na plang jong phi kibla kloi ban pengkala ya ka jingim jong phi wanam klet ban subscribe ya kani ka channel penjo shibun gi jinggerku ha ka jingim jong phi all the best nakam ta ka jingim ka bathama jong phi to ble udan rangkat bat phi rangkat bat ka ying ka sam jong phi ngin second do phi ha ka bi bat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe